Shim jingrwai sdang Mass Bakhuid nombar 342. Nga la kmen haba paidbah ki ong. Nga la kmen haba paidbah ki ong. Nga la kmen haba paidbah ki ong. Ïa ngin ïaleit kiew sha ïing jong U Trai. Nga ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Nga ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Nga ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Katba ngi dang kiew sha ïing jong U Trai. Baroh ki bynriew baroh ïa U Trai. Baroh ki bynriew ïaroh ïa U Trai. Baroh ki bynriew ïaroh ïa U Trai. Katba ngi dang kiew sha ïing jong U Trai. Rwai ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Rwai ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Rwai ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Katba ngi dang kiew sha ïing jong U Trai. Jingsuk ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Jingsuk ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Jingsuk ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Katba ngi dang kiew sha ïing jong U Trai. Rwai ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Rwai ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Rwai ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Katba ngi dang kiew sha ïing jong U Trai. To ngin sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka step na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba ngi thrang. Ngi nang duwai na ka bynta baroh ki khynnah kiba dang pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher, ba kin ïoh jingai ka jingkyrkhu halor jong ki. Naduh kane ka taïew ban wan ki dang kit tang ïa ki exam jong ki. Ngi duwai na ka bynta ka jingstad ka jong U Blei halor jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba thiah ha ki hospital. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Emilia Savian bad David, kiba dap 50 snem jong ka jingkyntiew kurim jong ki, ba ka bor Jisu ka nang treikam ha ka ïing ka sem jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta Tilis Sangriang bad Janus Sius Solampiaw, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah bad baroh ki ïing ka sem. Ngi duwai ruh na ka bynta Islandar Sangriang, ban ïoh ka jingjahthait bymjukut ha bneng. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin khot kyrpad ïa U Jisu ban wan hapdeng jong ngi. Ha kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor ki pop baroh kiba ngi leh. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, kumjuh ruh na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa. Kumno u Isaïah u la sngewthuh ïa ka jinglong jong ka pop ha ka jingim jong u. Kumjuh ruh Petrus, haba u Jisu u la tur shajan ïa u, u la sdang ban ong, khie noh na nga, namar nga long u nongpop. U Isaïah u la ong, nga long u briew ba tyngit ki shyntur, bad nga sah ryngkat bad ki briew ba tyngit ïa ka rmiang shyntur. Ko hynmen ko para, man ki por haba ngi tur shajan u Jisu, ngi sdang ban sngewthuh ïa ka jinglong jong ka pop jong ngi. Ngi sdang ban sngewthuh ïa ka jingtlot jong ngi. Ngi sdang ban sngewthuh ka rukom ba ngi im kam ïadei dur shuh bad ka jingkhot bad ka jingdawa jong ka bneng. Ban dup ïadei dur bad ka bneng, ngi donkam ban ïehnoh ïa ka jinglong jong ka pop jong ngi, ïa ka rukom ba ngi im. Ngi hap ban long, ban long ki khun kiba trei shitom ban im ïa ka jingkhuid ha ka mynsiem, ha ka met ka phad. Lym kumta, ngim lah ban tur shajan u Jisu. Haba u Moses u la ïohi ïa ka ding ba met, ïa ka saiñium ba met ding, U Blei u la pyrta, wat tur shajan. Law ïa ki juti jong phi. Ha kane ka por, katba ngi dang don ha kane ka jaka kaba khuid ban shim bynta ha kane ka jinglehniang kaba khuid, to ngin sangeh shipor ban khuslai halor baroh ki jingjia, ha ka jinglong khynnah, ha ka jinglong rangbah, ha ka jinglong samla, ngi la leh pop, ngi la pynsngewsih ïa u Jisu. To ngin kyrpad ïa u Jisu ban shait khuid ïa ngi. Jisu ba ïeit, ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna har rukom. Ïarap ïa ngi ba ngin dup lah ban shakri ha ka jingkhuid. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ha ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Burom U Blei sha jrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon bha. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom bad ngi sngew ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Pa don bor baroh, ko Khun marwei U bha, ko Trai U Jisu Khrist. Ko Khun Langbrot U Blei ba kit ki pop kyrteng, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha tang ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei, ba duh Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Duwai kyrpang na ka bynta baroh ki khynnah kiba dang pynkhreh bad kin sdang ïa ki exam ha kane ka taïew, ba kin ïoh ka jingai ka jingkyrkhu. Kumjuh ruh ki khynnah baroh kiban sdang ïa ki skul, plie biang ïa ki skul, ba ki leit sdang ban leit skul, ba kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu halor jong ki katba ki sdang u snem thymmai jong ka jingpule jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta i Father Ajimon, i don ryngkat bad ngi, ba la wan ban ïalap ïa ka khubor babha bad ka ministry jong ngi, bad katba i dang don ha u snem jong ka Jubilee na ka bynta ka jinglong lyngdoh, ngi nang duwai na ka bynta jong ngi ruh. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, ba ka bor Jisu nang hiar halor jong ki lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, bad ki ïing ka sem ba donkam ïa ka jingai kyrpang, ba u Jisu un leh isynei. Ngi kyrpad ko Trai, to ri to sumar ïa ki ïing ka sem jong me da ka jingïeit bymjukela, bad da kaba shaniah tylli tang ha ka jingkyrmen ïa ka jingaiei bneng. Yn ai jaka ri ïa ka barabor hapoh ka jingïada jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule banyngkong, ka jingpule na ka kitab u Isaïah. Ha ka snem ba u syiem u Usia u la ïap, nga la ïohi ïa U Trai ba u shong halor ka khet kaba kynjang bad kaba la kyntiew shajrong, bad ka shympriah jong u ka la dap smam ïa ka templ. Haneng jong u ki la ïeng ki seraphim, uwei pa uwei u la don hynriew tylli ki thapniang, bad uwei u la pyrta ïa uwei pat bad u ong: Bakhuid, bakhuid, bakhuid u long U Trai ki paid, ka pyrthei baroh kawei ka dap da ka burom jong u. Te ki nongrim jong ki khyrdop ki la kynñiuh ha ka sur jong uta uba la pyrta, bad ïa ka ïing la pyndap da ka trem. Hangta nga la ong: Sangsot ïa nga namar nga la ïap. Naba nga long u briew uba jakhlia ka rmiang shyntur, bad nga shong hapdeng jong u paid uba jakhlia ka rmiang shyntur, namar ki khmat jong nga ki la ïohi ïa u Syiem U Trai ki paid. Hangta uwei na ki seraphim u la her sha nga, u bat ha ka kti jong u u rngaw ba rhem ïa uba la khap da ka khnap na ka duwan, u la ktah da une ïa ka shyntur jong nga bad u la ong: Ha khmih, une u la ktah ïa ka shyntur jong phi, kumta ïa ka jingtngit jong phi la weng noh, bad ïa ka pop jong phi la map noh. Te nga la ïohsngew ïa ka sur U Trai kaba ong: Ïano ngan phah bad mano u ban leit na ka bynta jong ngi? Kumta nga la jubab: Nga don hangne, to phah ïa nga. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 138, nambar 856. 856. Ngin rwai na ka antiphon kaba ar. Nga tang shu khot me sngap ïa nga. Me la pynshngaiñ ïa nga. Me kyrshan mynsiem jong nga. Haleluia. Ngan rai ainguh ïa U Trai jong nga da ka dohnud baroh. Khmat angel ngan rai ïaroh. Haleluia. Namar me sngap ka ktien jong nga. Ngan ai kyrkhu ïa me. Nguh ha templ jong me. Haleluia. Nga tang shu khot me sngap ïa nga. Me la pynshngaiñ ïa nga. Me kyrshan mynsiem jong nga. Haleluia. Ngan wan ainguh kyrteng jong me. Jingïeit bakhuid jong me. Ki kular kiba ïaineh. Haleluia. Nga tang shu khot me sngap ïa nga. Me la pynshngaiñ ïa nga. Kyrshan mynsiem jong nga. Haleluia. Nga tang shu khot me sngap ïa nga. Me la pynshngaiñ ïa nga. Me kyrshan mynsiem jong nga. Haleluia. Ki syiem donbor kin wan ainguh. Ki syiem jong ka bteng. Shu ïohsngew ka ktien U Blei. Haleluia. Kin wan kyntiew ki kam U Trai. Jingleh ba sngewlyngngoh. Jingkhraw ba dei ïaroh. Haleluia. Nga tang shu khot me sngap ïa nga. Me la pynshngaiñ ïa nga. Me kyrshan mynsiem jong nga. Haleluia. Ka jingpule na ka shithi ba nyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ko para, ba ha kano ka rukom nga la ïalap ïa phi ïa ka gospel, ïa kaba phi la ïoh pdiang, ha kaba phi ïeng skhem, da kaba la pynlait im ïa phi, lada phi bat skhem ïa ka, lymda phi la ngeit lehnohei. Naba nga la aiti pateng ha phi kum kaba kongsan tam ïa kata kaba nga ruh nga la ïoh pdiang, ba U Khrist u la ïap na ka bynta ki pop jong ngi, katkum ki jingthoh, ba la tep ïa u, ba la mihpat ïa u ha ka sngi ba lai, katkum ki jingthoh, bad ba u la paw ha ki, nangta ha ki 12 ngut, bad nangta u la paw ha ki 500 ngut tam ki para bangeit ha kajuh ka por, kiba bun na ki ki dang im mynta, wat la don kiba la ïap. Nangta u la paw ha u Jakob, nangta ha ki apostol baroh, khatduh eh ïa baroh, la kum ha uba la shu khalor, u la paw ha nga ruh. Namar nga long uba rit tam na ki apostol, u bym shong hok, wat ba Yn khot u apostol, namar ba nga long ban beiñ ïa ka balang U Blei, hynrei da ka jingaiei U Blei nga long kumba nga long mynta, bad ka jingaiei jong u ïa nga kam shym sep ei, pynban nga la trei kham tyngeh ban ïa uno uno na ki, wat la ym dei ma nga hynrei ka jingaiei U Blei kaba don bad nga. Te lada dei ma nga ne ma ki, kane ka long kata kaba ngi ïalap bad kane ka long kata kaba phi la ngeit. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, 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 alleluia. To bud ïa nga, u ong U Trai, bad ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Katba ki paidbah ki la ïatur sha u Jisu ban sngap ïa ki ktien U Blei, u pat u la ïeng harud ka pung Genesaret. Bad u la ïohi ar tylli ki lieng harud ka pung. Hynrei ki nongtong dohkha ki la hiar noh na ki, bad ki ïasaid ïa la ki jar. Ynda u la kiew ha kawei na kita ki lieng, kaba dei ka jong u Simon, u la phah ïa u ban ñiad kham pajih na ryngkew. Te u la shong bad u la hikai ïa u paidbah na kata ka lieng. Ynda u la dep kren, u la ong ha u Simon, Kawah ïa ka lieng shaba kham jylliew, bad to pynnoh ïa la ki jar ban ngad ki dohkha. U Simon u la jubab, Ko Nonghikai, ngi la trei shitom baroh shi miet bad ngim shym ngad ei ei. Hynrei namar ka ktien jong me ngan pynnoh ïa ki jar. Ki la pynnoh ïa ki jar, bad ki la ngad shitai bha ki dohkha. Bad namar ba ki jar jong ki ki la jan kad, ki la kawoid ïa ki para nongtong dohkha kiba ha kawei pat ka lieng ban wan ïarap ïa ki. Ki la wan bad ki la pyndap ïa ki lieng baroh ar, haduh ba ki la sdang ban ngam. Haba u Simon Petrus u la ïohi ïa kata, u la dem kurup ha ki khohsiew jong u Jisu, u ong, Khie noh na nga, namar nga long u nongpop, ko Trai. Namar u la lyngngoh ngaiñ bad baroh kito kiba la don lang bad u ïa ka jingbun ki dohkha ba ki la ngad. Ka la long kumjuh ruh bad u Jakob bad u Ïoannis, ki khun Sebedi, ki para nongtong dohkha jong u Simon. Te u Jisu u la ong ha u Simon, Wat sheptieng, naduh mynta phin sa tong ïa ki briew. Bad haba ki la ring ïa la ki lieng sha ryngkew, ki la ïehnoh lut ïa kiei kiei baroh bad ki la bud ïa u. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para bad phi ki khynnah ba ïeit baroh ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi lada phi sngap bha ïa ki jingpule, phi ïohsngew shaphang lai ngut ki briew kiba ïohmad kyrpang ïa ka bor U Blei ha ka jingim jong ki. Uba nyngkong u long u Isaïah nongïathuhlypa, uba ar u long u Petrus, nangta uba lai pat te u long u Paulus. Baroh lai ngut kine ki briew ki ïasyriem shuwa ba kin ïohmad ïa ka jingdon U Blei bad ka bor U Blei. Baroh lai ngut ki long ki briew ki sngew pyrkhat kumba pyrkhat ma ngi. Ngim don ka duna kaba palat ha ka jingim jong ngi. Lada kylli iwei pa iwei ma phi ruh kiba sngap ïa nga, phin sa nang ong lada phi don kano kano ka jingduna, phi pat phi pyrshang ban ong ngam don jingduna kaba haduh katta katta ha ka jingim jong nga. Lehse teng teng nga long jaituh, teng teng nga dih kiad khyndiat, teng teng nga kren dom ki briew, teng teng nga tuh, teng teng nga tam sneng, teng teng nga leh kane katai, baroh phin sa ong kumne beit, teng teng. Hynrei phin ym lehse ong nga don bun kiei kiei baroh ba duna. Ha kajuh ka dur kine baroh lai ngut ki briew ruh ki shait pyrkhat kim don jingduna haduh katta katta ha ka jingim. U Isaïah khamtam lei lei u shait kynnoh ïa ki briew, u shait bishar ïa ki briew, u shait ïalap ïa ki briew. Ha kajuh ka dur u Petrus, ma u ruh long ba khlaiñ bor, bad u la pyrkhat u long u briew ba bha tam ha ka Gennesaret, u long u briew ba bha tam hapdeng ki nongtong dohkha. Bad ha kajuh ka dur u Paulus bakhuid, khamtam lei lei u la pyrkhat u long ba stad tam. Hynrei ka la poi ka sngi ka por ka ïa ha ka jingim jong ki, ha kaba U Blei u la tur shajan ïa ki, bad ki la sdang ban ong, haduh mynta ngi shait long ki briew ba peit ïa kiwei bad ngi shait ong, nga te nga long uba kham ba bha shibun ban ïa kine ki paralok sawdong. Nga long uba kham ba janai tam bad ba khuid tam sa hapdeng kine ki hynmen ki para jong nga. Hynrei nga ïohi ïa U Blei markhmat. Nga la sdang ban ïohmad ïa U Blei ha ka jingim jong nga, bad nga sdang ban ïohi shai kdar ïa ka jingduna jong nga, ïa ka jingthoh jong nga, khamtam ïa ki pop hapoh jong nga. Haduh mynta ngam ju peit ïa ki pop jong nga. Haduh mynta nga la pyrkhat nga long u briew ba bha tam, uba janai tam, ngam don jingduna ïa ïa. Mynta u Isaïah u la ong, nga don ki rmiang shyntur ba jakhlia. Haduh kata ka por um ju pyrkhat ba u don rmiang shyntur ba jakhlia. Haduh kata ka por um ju nang ban sngewthuh ba u dang im lang bad ki briew, para briew ba don ki rmiang shyntur ba jakhlia. U Paulus bakhuid u ong, nga long u briew ba poh tam na pdeng baroh ki briew. Shuwa kane u la ong, nga long uba stad tam bad nga leh hi nadong shadong kiba bha suda. U Petrus u la ong, nga pdeng baroh ki nongtong dohkha, nga long uba tbit bha, ba nga long uba stad, bad kine baroh ki long kiba tlot bor. Hynrei mynta u Paulus u ong, nga long uba poh tam, u long u nongpop ba shyrkhei tam, hynrei U Blei u la jied ïa nga, U Jisu u la jied ïa nga. U Petrus u ong, khie noh na nga ko Trai, katba phi dang ïeng hajan jong nga, nga ïohi lut ïa ki pop jong nga. Katba U Jisu wan tur shajan jong ngi, ngi sdang ban ïohi ïa kiei kiei baroh ha ka jingim jong ngi da kawei pat ka khmat. Ngi sdang ban pyrkhat ïalade ruh da kawei pat ka jingpyrkhat kaba pynlong ïa ngi ban sngewthuh ngi long kiba pud tam khlem ka jingdon jong u Jisu. Kane ka long ka jinglong kaba bun ki Khristan kim pat pdiang ha ka jingim. Namar ngi long kiba pynïanujor ïalade da kaba peit ïa kiba shong hajan jong ngi, ïa kiba sah hajan jong ngi, ïa bad kiba ngi ïatreilang. Haba ïanujor bad kata, haba ïanujor bad ita, haba ïanujor bad uta, nga te nga long kam hok. Nga te nga long ri hok haba ïanujor bad kiwei. Hynrei haba ngi sdang ban pynïanujor ïalade bad u Jisu ngi ong ngam long ei ei. Kane ka long ka jingmyntoi ïa ki briew ba kloi ban tur shajan ïa u Jisu. Katba ngi pyngam jylliew ha ka ktien u Trai, ngin sa sdang ban ïamad kam bniah ïa ki jingtlot jong ngi, bad ngi ong ngi donkam ïa u barabor. Ngi ïohsngew haba u Jisu u sdang ban hikai ïa ki briew da ka ktien u Blei, ki briew ki la tur shajan ïa u. Katba ki la tur shajan ïa u, ki la sdang ban ïohi ïa u, ki la sdang ban ïamad ïa u Jisu. Bad na kata ka jingïamad ïa u Jisu, ki la sdang ban ïohi haduh katno ki long kiba leh pop. Ha kajuh ka dur, haba u Jisu u la sdang ban shong ha ka lieng jong u Petrus, u Petrus u la ïohi tyngrén ïa u Jisu ha ka jingim jong u. Namar u la jan bha, u la shong hajan u Jisu, ha ka lieng jong u u la shong. Lada phi khot kyrpad ïa u Jisu ban shong ryngkat bad phi ha ka lieng jong phi, hangta phin sa sdang ban ïohi ha katkum kata ka jingshai ka wan na u Jisu, nga long uba tlot. Ka dei namar ba ngim ju shai ïa u Jisu ban shong ryngkat bad ngi, ngi pyrkhat kumne mynta ngam don jingduna ïa ïa. Ngam donkam ban tur shajan ïa u Jisu. Ngam donkam ban duwai. Tyngkhat ka la biang ban duwai. Tyngkhat la biang ban leit mass. Tyngkhat la biang ban duwai rosary. Tyngkhat la biang ban pule ktien u Blei. Namar balei ngim ju shong hajan u Jisu. Hynrei haba u Petrus u la shong hajan u Jisu, u la ïohi lut ïa u Jisu. Katba u la ïohi lut ïa u Jisu, da ka jingshai kaba u la ïoh na u Jisu, u la sdang ban peit hapoh. Bad nangta u la ong, peit, nga long u briew ba jakhlia. Haduh mynta ngam ju peit ïa lade, hynrei mynta u Jisu u shong ha ka lieng jong nga, nga sdang ban ïohi haduh katno ba shyrkhei ïa ka jinglong jong nga. Bad u ong, khie noh na nga. Jngai noh na nga. Lada phi shong slem bad nga, ngan ïohi lut na dong sha dong ïa kiba jakhlia hapoh jong nga. Ngam shym kwah ban tad burom ïa lade. Bunsien ha ka jingim jong ngi, balei ngi jngai na u Jisu? Namar ngim kwah ban ïohi ïa lade. Bunsien balei ngi peit jngai na ka jingduwai? Namar ba ngim kwah ban ïohi ïa lade. Balei ngi sngew jaituh na ka ban duwai? Namar ngim kwah ban kylla na kata ka jinglong ba mynshuwa jong ngi. Mynta u Jisu um shym la sangeh hangto. U Jisu la ong ïa ki briew ba la sngap ïa u, pyngam, pynnoh ïa ka jar kam jylliew. Pynnoh ïa ka jar jong ka jingim jong phi kam jylliew. Pynnoh ïa ka jar, bret ïa ka jar shaba kam jylliew. Kam jylliew kaba mut trei shitom ban nang pule ïa ka ktien u Trai. Trei shitom ba pynang shuh shuh ïa ka ktien u Blei. Katba phi la tip khyndiat, phi la sdang ban ïohi lut. Lada phi lah ban pyngam kam jylliew, phin sa long kum U Khrist ha ka jingim jong phi. Phin sa long kum U Khrist ha ka jingim jong phi. Mynta bun na pdeng jong ngi ngim ju pynnoh ïa ka jar jong phi sha kaba kam jylliew, namar ngim kwah ban long Khrist. Ngi kwah ban long Khristan, hynrei ngim kwah ban long Khrist. Balei ngim kwah ban long Khrist? Namar lada ngi kylla long kum Khrist, ngi hap ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Ngi kwah ban long Khristan, namar ba ngi lah ban im lut ïa kiei kiei baroh, ngi sngewtynnat. Ka jingkhot jong U Jisu mynta ka sngi ka long ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh, ban dup long U Khrist ha ka jingim jong ngi. Ban dup long Khrist ha ka jingim jong ngi, ngi donkam ban pynnoh jylliew ïa ka jar jong ngi. Jar ha ïing, ha ka duriaw jong ka ktien U Blei. Ha ka duriaw jong ka ktien U Blei, ngi dei ban pyngam jylliew, khnang ba ngin sa lap ïa U Jisu haba ngi sei ïa ka jingim jong ngi, haba ngi sei ïa ka jar na ka jingjylliew jong ka duriaw, kaei kaba ngin sa ïoh? Dohkha. Ichthys. Dohkha ha ka Greek ngi ong ichthys. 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 Ha ka ktien Greek ngi ong ichthys. Ichthys ha ka ktien Greek ka wan na san tylli ki ktien, ki dak banyngkong banyngkong jong san tylli ki ktien. Iesous, Christos, Theo, Ius, Soter. Kine ki long ki san tylli ki ktien na kaba la jot kane ka ichthys, dohkha. Iesous, Christos, Theos, Ius, Soter. San tylli ki ktien Greek. Kine san tylli ki ktien ka kren Jesus Christ, Son of God and Savior. Kine Iesous, Christos, Theos, Ius, Soter kaba mut Jesus Christ, Son of God and Savior. U Jisu Khrist, u Khun U Blei bad u Nongpynim. Na kane ka ktien la buh ichthys kaba mut dohkha. Kaba mut dohkha kaba ki apostol, ki nongtong dohkha hapoh ka jingïalam jong u Petrus ki la ïoh na ka duriaw ka long aïu? Ichthys. Ichthys mut aïu? Jesus Christ, Son of God and Savior. Tang lada ngi kloi ban pyngam jylliew ha kaba pule ïa ka ktien U Blei ha ka jingim jong ngi, ngin sa ïoh dohkha. Ngin sa ïoh dohkha. Kan ngat dohkha ha ka jar jong ngi. Lada ngim pyngam jylliew ha kaban puson ïa ka ktien U Blei bad im ïa ka ktien U Blei, duwai bad U Jisu, ngin ym ïoh dohkha lano lano ruh. Bun na pdeng jong ngi ngim ju ïoh dohkha. Na kata ka daw ki Khristan banyngkong hapdeng ki jingïaleh bad ka jingshah lehbeiñ, ki la ïai kubur iwei iwei pat ha kaba droh ïa ka dur jong dohkha. Bad ki la droh ha khmat ki ïing ka sem jong ki ruh ka dur jong ka dohkha. Bad ki Khristan kiba peit ïa kane ka dur ki sngewthuh, une u dei u Khristan. Une u dei u Khristan. Kane ka dei ka ïing jong Khristan. Haba ki peit ïa ka dur jong ka dohkha. Mynta, phi ki khynnah phi kiba sngap ïa nga, phi dei ban kylli ïa lade. Hato don dohkha ha ka jingim jong phi? Hato don dohkha ha ka jar jong phi? Phi kiba sngap ïa nga online, phi dei ban puson ïa lade. Hato phi don dohkha ha ka jingim jong phi? Dohkha kaba mut Ichthys. Ichthys kaba mut Jesus Christ, Son of God and Savior. Iesus Kristus Theos Ius Soter. Bun ki, na kata ka daw nga la ong, bun ki Khristan ki im khlem U Khrist. Bun ki khynnah ki im khlem U Khrist. Ki sngewhun satia ba kaba ong, ngi leit duwai, ngi leit mass, ngi leit jingïaseng. Phi leit shano shano ruh, khlem Ichthys kam don jingmut ïa ka Khristan. Kam don jingmut ban long Khristan. Bun ki Khristan khlem dohkha. Bun ki Khristan kim ju ïoh dohkha. Tang kiba kohnguh ïa ka ktien U Blei kin ïoh ïa ka dohkha ha ka jingim jong ki. Mynta phi donkam ban kylli ïa lade, haduh katno phi ngat dohkha ha ka ïaid ka ïeng jong phi kum Khristan? Haduh katno ha ka jingim jong phi phi don dohkha? Haduh katno ha ka jingim jong phi phi ïasyriem U Khrist ha ka jingim jong phi? Namar ba ngim ïasyriem U Khrist ha ka jingim jong ngi, kam leh lei ïa ngi, wat lada ngi leh kano kano ka kam ba jakhlia. Kam leh lei ïa ngi, wat lada ngi im ha kano kano ka dur, kam ju pynbabe ïa ngi, kam ju pynsngewsih ïa ngi, kam ju pynkyndit ïa ngi, kam ju pyndieng ïa ngi, namar ngim don jingïadei bad U Jisu, ngim don jingïadei bad U Khrist, ngim don jingïadei bad U Jisu ba long ka dohkha na ka bynta jong ngi. Ban dup roi ha kane ka jinglong, ngi donkam ban bret tylli ïa lade sha ka kjat jong U Khrist. Phi ki khynnah kiba sngap ïa nga, phi lah ban mutdur ïa ka jinglong jong ka jingim jong phi. Bun hapdeng jong phi, phi im ha ka jingim kaba shyrkhei namar phim pat lap dohkha. Bun ki khun samla jong kane ka juk kaba mynta ki im ïa ka jingim kaba shyrkhei tam da kaba sngewhun ïa lade. Hynrei kim don dohkha ha ka jingim jong ki. Kim don kano kano ka dak ka shin jong U Khrist ha ka jingim ka jong ki. Khlem kane ka dak ka shin jong U Khrist ha ka jingim jong phi, phin ym lah ban long nongtong dohkha. Phim lah ban long nongtong briew. Na ka jinglong nongtong dohkha sha ka jinglong nongtong briew kan jia kan urlong tang haba phi don ka dohkha ha ka jar jong phi. Tang lada phi kloi ban pyngam jylliew ïa ka jar jong phi sha ka duriaw kaba jylliew, phin sa long ki khun kiba dap da kane ka bor jong U Khrist. Kane ka dei ka challenge mynta na ka bynta ki Khristan. Kane ka dei ka challenge mynta na ka bynta ki longïing longsem. Ki Khristan, ki ïing ka sem Khristan, ki im khlem kane ka formula. Khlem kane ka formula. Ban dup ïoh dohkha, phi dei ban tur shajan Jisu, phi dei ban sngap ïa u, phi dei ban pynlut ïa ka por ka khyndew jong phi da kaba duriaw ïa ka ktien U Blei, ha kaba pyngam jylliew da kaba duriaw ïa ka ktien U Blei, kan ngat dohkha ha ka jar jong phi. Haba don dohkha ha ka jar jong phi, na ka jinglong nongtong dohkha phin kylla long sha ka jinglong nongtong briew. Tang haduh ba phi kylla long nongtong briew, phin ym lah ban long nongbud U Khrist. Ko hynmen ko para, phi kiba sngap ïa nga, U Jisu u buh ha khmat jong phi kane ka challenge mynta ka sngi. Haduh katno phi kylla long ha ka dur U Khrist? Haduh katno phi don Jisu ha ki ïing ki sem jong phi? Haduh katno phi don Jisu ha ka jar jong phi kaba phi pyntreikam ka sngi? Haduh katno phi trei na ka bynta U Khrist, jar kaba mut ka jingim jong phi, jar kaba mut ïa ka jingtrei jong phi man ka sngi? Ha man la ki jingtrei jong phi, ha man la ki jingtrei shitom jong phi, phi ngat dohkha ne em? Ne phi ngat aïu, phi la lap aïu? Phi la lap pisa, phi la lap jingsngewbha, phi la lap rompong jong ka pyrthei, phi la lap ïa ka burom jong ka pyrthei, phi la lap ka jingstar jong ka pyrthei. Hynrei khlem da don dohkha ha ka jar jong ka jingim jong phi. Kane ka long ka por jong ka jingsngewsih ïa ngi ki Khristan. Dohkha, ichthys, Isus Kristus, Theos, Eis Soter. Lada phim don kane ka jinglong, phin sa babe, phin sa sngewsih, phin ïoh lut na dong sha dong, hynrei khlem dohkha, khlem Jisu Khrist, u Saviour, u Nongpynim, u Khun jong U Blei, khlem ma u, ka jingim jong phi ka long kaba sepei. Duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta kane ka jingaiei, ba baroh ka jingïaleh jong ngi kan long ba ngin dup lah ban bret ïa ka jar jong ka jingim jong ngi sha ka duriaw kaba jylliew ha ka ktien U Blei. Bad haba ngi puson ïa ka ktien U Blei, haba ngi pynlut por bad ka Baibl, ngin sa lah ban ngat shitai ki dohkha, shibun ka bor Jisu, ka jingbun ka jingaiei, jingbun ka jingkhuid, ba ngi long ki Khristan kiba janai, ba rah ïa U Khrist man ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin long kiba rah barabor ïa me, ichthys ha ka jingim jong ngi. Me long ichthys ha ka jingim jong nga. Me long, khlem ma me ngam don jingmut, ngam don jingaiei, ngam don jingkyrkhu, ngam don ka bneng. Jisu, kyrkhu ïa nga, pynshlei ïa nga, ba ngan long kaba trei, ba ngan long uba trei na ka bynta ka ichthys. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la kane Mari tei sohti, la shane beiñ sha sahnarphna, la sha ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamor U Kpa, un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, jingmihpat, bad ha jingim kaba bymjukut. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin khot kyrpad ïa ka bor jong U Blei halor jong ngi, katba ngi pynpaw ïa ka jingangnud jong ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba ïa kiei kiei baroh kaba ngi pynpaw kan long kaba seisoh da ka bor ka iktiar jong U Blei, jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi, ba kin dup ïoh lyngba ka jingduwai ïa ka jingkhlaiñ ban ïaineh ha ka kam jong ki, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup lah ban pynneh ïa ki ïing ki sem Khristan jong ngi ha ka jingaiei U Blei baroh shi lynter, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin dup ñiew ïa ki samla seminary jong ngi kum ka spah ba kordor tam, bad ban ïarap ïa ki katba ngi lah, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki lyngdoh jong ngi baroh, ba kin dup sngewnguh barabor ïa U Blei uba la khot ïa ki, ba kin im da ka jingkmen haba pyrkhat ba u dei ka bor jong ki ha ka pyrthei bad ka bainong jong ki ha bneng, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba haba ki wad ïa U Blei kin dup lap ïa ki nonglam khubor U Blei, kiba pynbna ha ki ïa ka jingïeit U Blei, bad kiba ïalam ïa ki sha ka jingpynim, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei ko Pa basbun bad baisynei, ngi buh ha khmat jong me kine ki jingkyrpad barit jong ngi. Men nang pynseisoh ïa kiei kiei baroh kaba ngi buh ha khmat jong me, ba men dup pynkyntang ïa ngi, ba men dup pynkyntang ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ha kiba ngi duwai mynta, ba ngi baroh ngin kylla long kum ma me, bad ngin im bad me, bad ngin long Khristos ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 365. 365. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. To shim une u kut ba ngi tyrwa ha me. To shim kane ka waiñ, ngi ai sngewbha ïa me. To pdiang ko Trai ki jingtyrwa, ngi ai sngewbha ïa me. Ba ngi tyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai ko Blei jong ngi, me uba la buh haba sdang ha kine kiei kiei kiba me la thaw kin shan bor ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi, to ai ngi kyrpad ba kin kylla long ïa ngi mynta ka sakramen jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba namar ka jingisynei ka jinglong bapop ki briew, u la pynrit ïa lade ban kha ïa u na katei sotti. Da ka jingshah shitom halor ka diengphna, u la pyllait ïa ngi na ka jingïap bymjukut, bad da kaba mihpat na kiba ïap, u la ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. 396. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor, U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jongtang U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jongtang U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin nang thrang na ka bynta U Mynsiem Bakhuid. Dei lyngba U Mynsiem Bakhuid ngi lah ban kylla long na ka jinglong Khristan sha ka jinglong U Khrist, ba ngin kylla long shisha ïa ka Ichthys ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai ba U Jisu un pynkylla shisha ïa ngi ha ka jinglong jong u. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingpynshlur kham kyrpang halor baroh ki khynnah ba don ban sdang ïa ki exam ha kane ka taïew, ki exam matric, class 12 bad kiwei kiwei ki exam. Ai ba kin nang roi ha ka jingstad, bad U Jisu un nang pynshlur ïa ki da U Mynsiem Bakhuid ba kin kynmaw ïa kiei kiei baroh kaba ki kyrkot, ba kin lait na kano ka jingpang, ka jingshitom, ka jingbit ha kine ki por jong ki exam jong ki. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ai ba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kan nang pynkoit ïa ki, ban pynkylla ïa ki sha ka jinglong U Khrist da U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid, pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Ngi duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ngin dup ïoh pdiang ïa ki ktis ha ka jingim jong ngi, ka dohkha ha ka jingim jong ngi, ba U Jisu u long shi bynta bad ka jingim jong ngi, shi bynta bad kam ki jam jong ngi, ba ngin ym ïehnoh ïa u lano lano ruh. Ai U Jisu un nang pynseisoh ïa baroh ki jingtrei jong ngi, ïa ki jingpule jong ngi, ïa ki ïing ki sem jong ngi, da ka jingdon jong u man ka khyllipmat. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, Kan waiñ ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeit ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Jisu Khrist, Ichthys dohkha, uba la kylla long Nongpynim na ka bynta jong ngi, ban pyllait lut ïa ngi na ki pop jong ngi. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga sa thiah hi. 203. 220. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jur ïa nga, namar me i shisha, A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haduh ruh ko me don, haduh ka waiñ me don, U Blei u briew pura, u nongpynim jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long. Sha jngai na me nga sir, sha jngai na me ngan wir. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Ngi duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu bneng. Ai ba ka jingngeit kaba me la ai ïa ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ka thylliej ding jong ka jingngeit ïa kaba la klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nongbet bymjukut jong u symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ka longbriew ka manbriew bad ka pyrthei ka mariang baroh kawei ka jingkmie lynti ba thikna jong ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda la jop tiaw ïa ki bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka jinglehkmen kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud na ka bynta ki spah jong ka bneng. To ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong ki nongsiewspah jong ngi ha satlak ka pyrthei. Ha me U Blei jong ngi, ïa uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba la mon ba ngin ïoh bynta ha uwei u kpu bad ha kawei ka kuri, to ai ha ngi, ngi kyrpad, ba ngin im ha kata ka rukom, ba ynda la pynlong ïa ngi kawei ha U Khrist, ngin ïa seisoh da ka jingkmen na ka bynta ka jingpynim jong ka pyrthei, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kali jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To ka khmat jong u kan tyngshaiñ ha phi bad un pyni ha phi ïa ka jingisynei jong u. Amen. To un peit ïa ïa phi bad un ai ha phi ïa ka jingsuk jong u. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 322. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew ïa jong me, me ïai khot ïa nga. Wat lada ki jingpynkiang ki ïaleh pyrshah, ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga Trai Kynrad, ngan ïai bud ïa me, ngan ïai bud ïa me, kat shaba me mon Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Shan bor ba ngan skhem na me ban ym ngop hapoh. Wat la lyoh ba dun ki ka ngan ym don jingtieng. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga Trai Kynrad. Ngan ïai bud ïa me, ngan ïai bud ïa me, kat shaba me mon Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long, haba mynnyngkong, junom mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Kyrteng Kpa, Khun, Mynsiem.